Ha ka 28 tarik Nohprah 2025, ka Balang Shnong Kensimplang kaba jngai tang kumba 17 kilometer na Mawkyrwat, kaba hap hapoh ka Nativity of Our Lord Mawkyrwat Parish, Nongstoiñ Diocese, kaba don tang saw tylli ki longïing longsem Khristan Katholik, ka la pynlong ïa ka program ban plie bad kyrkhu ïa u mawnongrim bad ki thliew buh paia na ka bynta ban shna ïa ka ïingmane ka Balang Katholik. Ha kane ka sngi la sdang ïa ka program da ka jingrwai bad jingduwai step bad ka jingpuson ïa ka ktien U Blei da i Sister Elisina Lyngdoh, bad la don ka jingai dawai bad sumar ei ïa ki briew jong kane ka shnong da ki sister ka Nativity Care bad Support Centre na Parish Mawkyrwat, ha ka jingïalam lynti i Sister Lamtilin Thabah. La pynbud ïa kane ka program da ka Mass Bakhuid, ha kaba shuwa ban sdang ïa ka Mass la ïoh ka jingpule lyngkot ïa ka khana jong ka Balang ha kane ka shnong da i Bah Wellborn Snaitang, bad la ïoh ka jingpule ïa u mawnongrim da i Sir George Kharmih MCS, iba dei Joint Director ka Department of Fisheries, bad ka jingkyrkhu ïa ki thliew paia da i Phadar Rangbah ka Parish Mawkyrwat, i Phadar Alphonsus Wahlang, ha ka jingïadon lang ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ kiba long ki nongkyrshan lang kiba ju noh synñiang na ka bynta ban sdang ïa ka jingtei ban shna ïa ka ïingmane hapoh kane ka Balang Shnong, ha ka jingïadon ryngkat lang i Babu Head Catechist ka Parish Mawkyrwat, Secretary ka PPC ka Parish Mawkyrwat, ki nongkitkam ka Seng Longkmie, Seng Rangbah, Seng Samla ka Parish, bad ki paid riewngeit kiba wan ban pynshngaiñ lem ha kane ka sngi na Balang Shnong Photjaud, Rangthong, Balang Shnong Rangthong, bad kiwei kiwei de ki Balang Shnong hapoh kane ka dong ka thaiñ. Ha ka Mass Bakhuid, i Phadar Alphonsus Wahlang i dei i nongkñia rangbah, bad hadien kane la ïoh ka jingkren khublei na i nongïalam kane ka Balang Shnong, i Samla Batskhem Thongni, iba la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la don bynta lang, kiba la pynshit pynshngaiñ bad kiba la noh synñiang ban kyrshan ban sdang ban shna ïa ka ïingmane ha kane ka Balang Shnong. To ïa shah markylliang ïa ka jingsngewsat mynsiem ba phi ïa don markylliang. To map kumba U Trai u la map ïa phi, donkam ïa ka jingmap, ha. Ïa ka jingmap. To map kumba U Trai u la map ïa phi. Bad to tap khlub ïa kine ki hok baroh da ka jingïeit. Namar ka shongkha shongman ka shongnongrim ha ka jingïeit. Ka sakramen jong ka Teukarim ka dei ka sakramen jong ka jingïeit. Tap khlub ïa kine ki hok baroh da ka jingïeit. Namar lada don jingïeit te ym don jingïadait. Ym don jingïakynad, ym don jingïa ei baroh, ha. Kata, donkam ïa kata. Ha ka shongkha shongman jong ngi ban tei ïa ka ïing ka sem kaba khuid. Te nangta pat de hadien kata pat de u teng shuh shuh ïa kine pat u ong. To ïa pyni lem markylliang da ka jingstad baroh. To ïa pyni bad hikai lem para ma phi da ka jingstad baroh. Ha ïing ha sem donkam ïa pyni iwei iwei pat. Ym dei re ka jingïa pyni nia hynrei ïa sneng pyni. Kano kaba dei, kano kaba lait na ka bynta ki khun, na ka bynta ka lawei jong ki khun, na ka bynta jingbha jong ka ïing ka sem, bad u pynkut da ka jingduwai u Paulus Bakhuid u ong. Haba phi la leh kumta ha ïing ha sem phi rwai da ka jingrwai kiba riewblei kiba shah mynsiem, ka jingsngewnguh ïa U Blei ha ki dohnud jong phi. Baroh kat kaba phi leh, leh ïa kata kyrteng U Trai Jisu Khrist. Peit u sneng ïa ngi ki kmie ki kpa kumno ba ngi dei ban leh kum ki kmie ki kpa ha ïing ha sem. Ka jingmap, ka jingsngewrit, ka jingsuk, ka jingïaishah, ka jingburom iwei iwei pat bad ki jingduwai. Lada ngi sa ong ka ïing ka sem kaba duwai lang ka dei ka ïing ka sem kaba ïaishah lang. Lada ngim ju duwai khlem pep ka ïing ka sem jong ngi kan sa pra. Bad u riewkhuid u Pope John Paul ba ar u ong kumno na ka bynta jong ngi ki kmie ki kpa. Pynlong ïa ka ïing jong phi ka ïing mane ba phin ïa duwai lang. Pynlong ka ïing ka sem jong phi ka skul kaba nyngkong tam ba phin hikai ïa ka tipbriew tipblei, ka hok ka sot, ïa ka niam ka rukom ha ïing ha sem. Pope John Paul ha ka kot kaba u thoh ka responsible parenthood. Ka kamram jong ngi ki kmie ki kpa ban pynlong ïa ka ïing jong ngi ka ïing mane kaba rit bad ka skul kaba nyngkong eh, namar mano ba long nonghikai kiba nyngkong tam eh, dei ma ngi ki kmie ki kpa. Dei ma ngi ki kmie ki kpa. Ïa kine ki sngi ruh ngi la pule ïa i, barabor ka don ka jingkylla. Jisu eh pynkylla ïa ka shnong ka thaw, pynkylla ïa ka jaka ka bynta ban long ka jaka ba don Blei. Bad ba ki briew ruh kin im tipbriew tipblei katkum ka mon ka hukum jong me. Pynkylla ïa ka bor ka jingngeit jong ngi. lada ki khyndiat ruh, hynrei ngin sa roi hi lyngba jingïarap u Mynsiem jong ngi. Ngi pan ha u Trai Jisu Khrist ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, jong me kan wan ka tnga jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Kwai ngi mynta jingbam jong ngi kaba ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba sniew ïa ngi, wat ïa lait ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynlait. Ka ïa sngewbha wai ban ka synreit ïa nga.